Hey, wan ne mo. Wan ne ei. Mana klas? Siapa phi lei yo ne? Hey, shongkai ne. To ta, ïa ïeng ta phi sia, ka tuan lei no. Ni mi kyrkieh mi muli sha ei. Na, haba khreh kot. Kita bos na sam phi sia pat. Ïa khreh kot re. Lei ïa me khreh kot. Pynshitom ka ïa lade. Lada pass ruh, ym ïoh kam hi te me. Ka por samla te ka dei ka por enjoy te me. Jauh me shongkai ko. Por si kan lo klas. Si shongkai. Me ha klas ïa shang aïu me shong klas. To ma me, nai leh kynthei than, me tim, ngi ki shynrang. Katba dang samla te, ngi hap shang beit te me. Ym dei phi kumta, te hap pyrkhat em, me pa la trei shitom, tang na bynta jong ngi, ngi ïoh pule. Ïa me bad ngi paralok, tang shisien te me. Khreh kot pat, lashai lashisngi ruh ka biang. Em phi, u sngew ei, ngam lah re ban leh kumta. Oh, balei? Me shi paralok klas ruh, me leh haduh katne? Em, ym dei kumta. U sngew ei ba haba nga klas kan, ngi ïa kan phi sia. Oh, me leh kumne shi paralok ruh. To, sa ïa peit. Me, ym tei khot ïa tu. Ka dei me. Ja, ïa kai me ti arngut. Hello. Shaei phi la poi? Klas eh? Ata klas. Mane phi sngewbha? Em ba hap pynlep shot minute ka sa. Leh ka ba phone phi jingte. Ba bun kam ba khreh kot. Dei ba phim ïa ïa nga. Nga ïa. Ba bun kam sha tu. Ka ba phone mynstep ruh phim peit, mynsngi ruh phim peit. Phi te la long khlad phi sha phi. Ka phone pat em man kane. Hooid, phi phone. Tang ba tang mynmiet pat em phi phone ïa nga. Ïa ïa baroh shi. Te phi em, ba dang pule. Khamtam ïa ka khuslai jong nga kaba eh. Sngewbha sa. Ta ta. Ïa leit kai na. Mo pa te ba leit kai. Ka leit ba bun kam. Phi em, phi shu ai daw beit ïa nga. Man kumne te bha ba ïa lait noh phi. Tang ïa sha. Te sngi ïa sha lang ba ïa shipor. Ngam lah ban ïa sha. Kajuh shi kajuh. Phi don por ba nga. Te sngi. Nga la ngiah te. Kane ka dei ka sien ba khadduh ba ngan ïakynduh bad phi. Ba ngan ym ïakynduh shuh ïa phi naduh mynta sngi. Nga la leit. Bun sien haba nga ïaid ki lynti babha, shibun ki shiah ki thar ki jingim jong nga. Nga pyrshang ban jop ïa ki jingeh, hynrei nga sngewthuh ngam lah ban ïaleh ïa kine ki jingkhuslai kiba pynwit ïa ka jingim jong nga ba ngan poi sha ka thong kaba nga angnud. Nga phai sha me, A Kynrad, to isynei ïa nga bad ïarap ïa nga, nga long u briew uba tlot. Baduh. Dang ngim. Ne. Hooid. Kumno ka exam? Ka pynkhreh ba? Shu ma la. Isi isi hapa ni dul. Maleng. Em namar ba. Oh, me leh kumne shi paralok ruh. To, sa ïa peit. Nga la ngiah te. Kane ka dei ka sien ba khadduh ba ngan ïakynduh bad phi. Ba ngan ym ïakynduh shuh ïa phi naduh mynta sngi. Nga la leit. Ka dei ka. Baduh, peit shane. Thei mynta em tim. Ïa ki briew kiba bha em, kiba trei shitom, ym don shuh ba i. Ym don shuh ba ñiewkor. Tang ba dei ba ñiewkor, ba kheiñ kor shuwa ïa ka ñiewkor. Mynta dei ba shitom, phin ïa i ki samla. Shu long tang kum, tang kum ban pynleh ïa ka kor jong phi. Phi lei phi ïoh lad ban pule bha. Khreh bha kan. Tang katba phi la long briew man briew. Lashai ynda phi la long briew man briew kan, ki paralok jong phi ki sa ïeit ïa phi. Kane kata. Nga ba ka shem la mad la dei. Ka daw mynta klet shuwa ïa ka jingsngewsih bha. Ki Ngi kiba peit te ki lynti jong ka jingeh, ki poi sha ka thong. Phi, phim ailad, phim dei ban ailad te ban jop kine ki jingsngewsih phi. Jingsngew marwei bunsien pynlong ïa ngi ba ngin treh noh ïa ka thong ba ngi don. Hynrei kynmaw tang kane kawei. Phi dei ban ïeit nyngkong ïa lade. Ba phi em phi don ka jingïeit nyngkong ïa lade em. Khuslai ban ïeit kiwei ruh. Bad khuslai na ki briew ki isih, ki beiñ ïa phi ruh. Namar phim leh te kaba bakla. Phim shym leh kaba bakla. Te ka daw phi dei ban shaniah ïa lade nyngkong. Leh jingmut shuwa ïa kaei kaba phi don ha ka jingim jong phi. Phi sa ïohi te samla ba ïeit ïa phi. Lashai la phi la biang kam em. Kynthei, phi tip. Ki song hi ïa phi. Ba de. I love you. Te ka daw phi shynrang hap biang shuwa kam nyngkong. Dam ïeit kynthei ruh man dang shitu ne lei de. Ngi ïa nga. Ka don ka kumut. Ka don ma phi em. Tip, nga shu kren beit na ka sngi. Ba sa. Ba te. Tang tang sa kumba nga mut shu ban kren. Dei ba dei kata. Man u buwing mat ka jingkhuslai ka jingim. Lada phi don ka thong ka jingim jong phi. Phi dei ban buh khop ïa ka thong kaba don ka jong phi. Ano mai lang. Ba ïa ka jingkhuslai kin pynduh ïa ka thong ba phi don. Khamtam phi don sap u da kot. Leh ba shuwa ka kot ka sla. Pynkmen shuwa ïa mei pa nyngkong. Hadien phi sa ïoh ïa ka jingkmen. Lyngba ka jingkyrkhu jong ki kam ka jam. Kata dei kata ruh kumjuh. Wah. Right, it's sharing. Ban long jop kin. Hap ban ïaid marwei. Ym ban ïaid da u paidbah. Ym ban ïaid ka jingïakmen na sngewbha. Hap ban ïaid lyngba ka jingjop man. Hap ban ïaid lyngba ka jingshah shitom, lyngba ka jingshah pynbun. Te phi dei ban don ka jingshaniah ïa lade. Ba phi dei ban pyndep ïa ka thong ba phi don. Ah, te, te. Shah pynban ki dukan haba sawai ki ruh, jah ki ruh. Khubor. Ïa kong ne. Oh, Baduk. Kumno Baduk? Nga slem ju issue. Em mo bun kam stai. Mynta la trei ïa? Oh, nga trei ha PHE. No, fine. Nga biang nga leh kumne beit. Phi leh te khubor beit. Te khubor. Te khubor ka sngi khubor sngi khuda. Lang ïa. Te hi pyrthei mynta te. Ha, ni. Ban shu ka jingsuk ka jingkmen. Mynta phi la sait la ba ha briew ha. Nga biang ka kam ka jam te. Te ïa mynta phi dei sha ka sha. Ïa. Rabia, ïa kumne? Nga ba leit ka shi ngop phi. Te phi ba leit shi phi. Nga leit sha jaka trei. Phi nang kam ïa shi jong. Ba ban pynduh ïa phi. Nang phi. Baduk. Baduk, ha ka jingshisha, kumba nga pynmap ïa phi. Namar nga la sngewthuh, kine baroh, ka jingkyrkhu jong nga. Ba ngam lah ban ïashem ïa ki baroh. Baduk, nga da long kaba lah, shuwa ban map lehse ïa nga. Lei lei, baroh briew hap ïa map. Phi lei nga map ngan phi. Baduk, ngam lah te ban klet ïa phi. Shuwa se, ïeit biang ïa nga. Kumba phi ju ïeit shuwa ïa nga. Ba ïa, ngam lah shuh ban phai sngewthuh. Klet.